Ka Trap Integrated Territorial Organization HITO Central Executive Committee kalapa da ka jingtho sa Conrad ke sangma Menteri Rangba ka jala Meghalaya hakaba kala ai jingmut bakumbala bujli syuki Menteri yaki prangot kumtaru deban pentraikam na kabenta ka syuki Menteri Rangba haga jingtho ka organization lingbau ba donbok dakhar president kala kedau bakumba Conrad ukdau ba ka jing bujli syuki Menteri kadai ka jingburam yakarai ki sengsan hima ki biatrai lang haga sarkar MDA2 kabalam khmat dakan National People's Party NPP Henry kalong kabasngau khia ba dan long kmishu haga kanhun Menteri hadian ka jingsha weng ka Dr. Mazel Amprin Lingdo Lada kaya hap Conrad ke sangma udeban Ailad hakiweiru ban syemti ya ka kam Menteri Rangba kumba ki prangot kilale ban Ailad yakiwei pat la ong ka organization watla kandai sa shiteng nakane ka samoy trai kam Dakabakdo sa usnam kat kandai spa prapupra ka organization ka ong baulit purno e sangma ukpa jong Conrad ke sangma ulete kular ban long Menteri Rangba marshiteng samoy bat ulit ba bibi lingdo Watla ulit purno e sangma ulabat yakakam speaker Lok Sabha bat Menteri Sarkar India Henry upen i yak jinglong sngoret jong u. Kalau ong baulit ba bibi lingdo ru ude ubre ubat tebet bat scam hak dongrem bat kini ki arngot ki rat ba hak san hima ki pen i yak jingklan ba jing ya rengkat bat kila sandur yak Meghalaya bat penlong ka nuksa yak ki wei ki jella kari India. Syo ka organization ka kedau bagi kam bahakmat hak jella kat kum kariti sensar kari India hi kata ka kam Menteri Rangba noyalam kalyang persya lampang bat sembut lampang ki don bat ki nong mikmat nari lom garo bat kene ka pen i badon kam ya ka rilom Khasi-Jaiñtia ban yok bentalang bat ka don kam ban bujli ru yo Menteri Rangba bat IT ha ubadai nari lom Khasi-Jaiñtia Dakabakdo bagi don ki riusan hima ki bala kham Rangba ka organization ka Tyrwa ban bujli yau Conrad da uba Prestone tensong lani uba Sñiaw bahalang dhar ki badai ru ki sembut Menteri Rangba bamenta kumjo da uba Metbah lingdo u President ka United Democratic Party UDP u lampang barem ka yeng dorbar bat ubadang rungshan ha ka kenhon Menteri Kumba yaki Menteri la weng na kisuki ban Ailad yaki weipan omdei haki nongrem baki don jingduna trekam ke jingbam sap lani ke jingbam la ka organization kala ong badaki jo ki daw dei ban weng yo Menteri Rangba u Conrad ke sangma u bajukran haka jingalong ka wei bat ke jingkhoj bat ban wan ra ka jingrenti haka kenhon Menteri Habatin pej bahaki kishap ka sharp plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya